Ha ka jingtohkit kaba ki pulit ki la ïoh ban kem ïa u Kennedy Khongsit uba 32 snem ka rta, ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap jong u Kyrshan Bor Kharmudai uba 17 snem ka rta na ka shnong Nongrah Dong Lum Marboh. Utei u nongpynïap uba dei u para marjan jong u nongshah pynïap la kem hadien ba la pynlong ïa ka jingtohkit kaba la neh da ki bnai. Haba kynthoh halor katei ka jingshah kem, ka Kong Bobina Dkhar, ka President ka seng Longkmie, ka la ong ba ki nongshong shnong ki la kyndit ban tip ba une u briew u sah hajan katei ka jaka. Ka la ïaroh ïa ki pulit na ka bynta ka jingtrei shitom jong ki bad ka la ai ka jingkhublei ïa ki ba ki la wanrah biang ïa ka jingsngew shngaiñ ha ka imlang ka sahlang. Utei u khynnah u la jah rngai naduh ka 8 tarik u bnai Lber 2025 bad la lap ïa ka met jong u ha ka sngi kaba bud napoh ka khlaw Mawpat. Kaba la pynmih ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor kane ka jingshah pynïap jong une u khynnah rit. Ki pulit ki la ïalam ïa u Kennedy Khongsit sha ka ïing kashari ban set ïa u phra sngi ha kti ki pulit ban tohkit bniah shuh shuh halor katei ka jingjia. To ruh la long kum khun hangne ruh mar shen tip te ym sngew nang shuh ban ym lah mutdur shuh kan. Te mynta te sdang ha ka liang jong ki pulit hi, te ki pulit ruh ki la trei shitom naduh katu ka sngi kaba jia nyngkong ïa kine ki pulit na Rynjah, ngi dap da ka jingsngewnguh. Naduh ba ngi leit ai FIR haduh ban da shai ka bneng ki don ryngkat bad ngi, ki la trei shitom shisha met bad mynsiem ngi la ïohi. Ngi ai khublei ïa ki kan baroh mo. Hooid, ïa kata ka jinglong khynnah ki nang dei ha ka por ba ïoh te ki long khluit khlieh, ki long da la ïa dih ïa bam te kato hi ka jinglong kaba mo. Te ngi kum ki long kmie ha dong ha ei ei te ki khun jong no hi kiba ïoh mynta te. Ngi hap em ban kren ban sneng ïa ki long, ngim poi pyrkhat ba pat kan ban long haduh ne u kut kan. Kata kan nga ong ïa ki long kata ka jingïashoh ka jingïadat para khynnah para ei ei te ka don beit. Ka jingïania bad kata ka long ka don beit tang ba long. Ym don te ba poi pyrkhat ban haduh une u pud ruh ban long kata ka jinglong briew jong u, ka jinglong khynnah ba shit khlieh ka don. Tang ba long ngim poi pyrkhat kan ba haduh katne kan. Te la ka jingkyndit kan te ngim nang shuh te ban ong ei ei ruh. Ha katu ka sngi tip don bynta ne em ban ïa wad lang ïa kine, ïa une u khyllung ruh. Namar nga la ïalam ïa ki ban leit shapoh ban leit ai FIR. Nangto nga la don lang beit bad ki pulit, ki leit ïa wad lang beit sha ïing kiba ha ïing kiba ha sem. Te sa tang kine hi kiba mo kine ki ïoh ki leit wad lang ne em sa ïoh ki tip kine ki khynnah seng samla ki BDT. Ïohi. Ïa kata te ngi khlem ïohi ba u don hangne namar ngi don beit hangne te ngi khlem ïohi, kata em ngi khlem ïohi ra.